Khamtam kitu ki tymmen arsap, kitu ki tymmen alukhi, kitu ki tymmen Pharisi, Sadusi em. Ki jaka ba tymmen arsap ba dang doh tdong te kane ka juk la long Jisu ka juk la. Namar tim beit ïa kitu ki Pharisi, Sadusi, kitu ki arsap, kitu ki tymmen basan, kitu ki langdoh rangbah, kitu ki stad aiñ. Tim beit ba dang doh tdong, long ba tim u Jisu ïa kitu ki stad aiñ ha ka por jong u Jisu. Na kane ka daw nga ngan sa ong ïa phi mo. Kiba bun ki sngewduh jingkyrmen. Tang ba nga ngan ong ïa phi, ka synshar paidbah em, ka ïap ka im ym dei re tang ngi ka VPP. Da ïap ïap lang baroh khoit ka, baroh kawei ka jaitbynriew. Namar balei lada phim sngewthuh ba ka jaitbynriew ka don ha ka saw ka sian. Te uei un pyllait. Da ïa jynjar jynjar lang, ngi ba biang kam mut biang beit. Hynrei phi bym sngewthuh ba ïa kata ka jingshah ktah te leh kumno. Ne phi ong no ne ba duh. Oh. Namar ba phi tip kito kiba ju mlien hi ban bieit pisa. Kito hi ki dei kiba naduh mynshuwa hi ki long kumto. Te kaba sngew lyngngoh ha nga hi ka jingshem jong nga ka long kumne. Ba mynta la mih lut kita ki tymmen basan, kita ki engineer, kita ki, ha, ki snang mih shuh shuh, ki tymmen basan, ki ruh tymmen, ki lyngdoh rangbah, ki Pharisi, ki Sadusi, ki stad aiñ jong jylla Meghalaya. Baroh khoit ki snang mih lut. Tang ba tang kane kawei nga ngan shu ong ïa phi. Kumba long ka MP election em, kane ka MP by election ruh ngan batai lypa ngan ong ïa phi. Balei ngan batai lypa? Namar ba kumba long ha ka MP election ba la dep, ka by election ruh kan long kumjuh, kan khamtam bun pynban ban ïa katu kaba ha shuwa. Namar balei nga kwah ban ong kumta? Namar phi tip ba nangne shakhmat ka Bri u Hynñiewtrep hi, ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep kiba duk, ki nongbylla bad ki nongrep, kin ym khih re. Pynbieit skrar, pynbieit em, phi pynbun pat kano kano ruh em. Thong skrar ba thong ruh, ngi u nongbylla u nongrep ba duk, nongkyndong, te ka mut ngim kyrïah shuh, mynta ngi nang skhem shuh shuh. Namar balei ba nga kwah ban ong kumta? Namar ba phi tip ba ha u 2028 em, ka jaitbynriew Hynñiewtrep kan thaw ïa la ka jong ka story. Ba tang ha kane ka jaitbynriew jong ngi hi ba ngi pynjop ïa ki candidate kiba khlem thied da ka pisa. Ngi pynrem ïa kitu ki candidate kiba thied da ka pisa. Ngin sa break record ban ngin sa thaw, kane kan long ka record ha ka pyrthei baroh kawei. Namar dei tang hangne hi ha ka jylla jong ngi, hapdeng jong ka ri India, ha ka pyrthei baroh kawei, ba ki candidate kiba thied vote kin ym jop shuh. Kane ka mut ngin buh ïa ka target haduh u snem 2028. Kata ka dei kaei ka jingngeit jong nga. Kata ka dei kaei kaba nga ngeit ha U Trai Nongbuh Nongthaw. Na kane ka daw nga ngan shu ong ïa phi, pynkthang khatar pynkthang, pynsngewsih khatar pynsngewsih, pyntieng khatar pyntieng. Tang ba tang kane kawei ngan shu ong ïa phi mo. Namar mynne nga ïohi utu uwei u tymmen mo. Te nga ïohi ba u post u Ma Parlang, nga ïohi ba post u Ma Diah Laloo, nga ïohi ruh ba post utu u tymmen mo ba u kren. Te nga ngan ong ïa phi, u Ma Diah Laloo noh naduh ka MP election nga la dep sngewthuh ba u dei u briew u bym beit re. U Parlang, Ma Parlong Phawa ruh un dei wan ïakynduh ïa nga. U ong ba u dei u engineer ba trei shabar ne. Tang ba mynta nga ïohi u post ha Facebook. Te kaba lyngngoh ka long kumne mo. Kine hi ki briew kiba kwah tiket na ka VPP, tang ba kim ïoh tiket na ka VPP, ki thut daw mynta ka mut da kaba pynbashla ba ka party VPP ka dei kaba sniew, ka party VPP ka dei kaba kumta kumta, ki kynnoh lai laiphew jait. Te mynno ngi la ai bor ïa ka party VPP pat hapoh assembly? Namar ngi nang ai tang hapoh District Council, tang ba mynta la mih lut ki jingkynnoh na ki lyngdoh rangbah, na ki Pharisi, na ki Sadusi, na ki stad aiñ Meghalaya, na ki tymmen kisan jong ka Meghalaya, ngi la ïohi lut ba ki la ïa mih lut mo. Te hynrei tang kane hi phin ym lah shuh ban pynbieit ïa ki paidbah barit baria jong ka jylla Meghalaya. Tang kane kawei ngan shu ong ïa phi. Phi ki riew arsap ban bit ban biang ki khun ka tnga la jong, te ka mut ba dei ki engineer, ba dei ki officer sorkar, ba dei ki tymmen basan, ba dei ki lyngdoh rangbah, ba dei ki rangbah balang, ki ba dei ki babu katekis, ki ba dei ki stad aiñ, ki ba dei ruh ki baroh khoit em. Phin pynbieit ïa ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep mynta, ki baduk, ki nongbylla, ki nongkyndong bad ki nongrep, phin ym lah. Phin ym lah da lei lei ruh. Ngi ngim bieit shuh re. Wat pynbieit re. Namar ka bai nongsngi, ka bai nongbylla ruh haduh mynta kam shym la kiew re ka jong ngi ki barit baria, ka kiew tang phi ki tulop officer sorkar, ka treikam sorkar ka kiew ka tulop. Ka tulop jong ngi ki nongbylla kane katjuh. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh bha. Nai pynbieit. Nai pynbieit re. U mar rep haduh mynta phim treh ban thaw aiñ. Bad mynta ki don ki sakhi kiba ïakhih dewïong mynta ban pyllait u dewïong. Namar da pynïaid ki high level ka mut ym ju long be-aiñ re. Da trei paidbah ka long be-aiñ. Na kata ka daw ngan ong ïa phi wat pynbieit re. Haduh 2028 top top. Lada ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep baroh khoit ki sngewthuh, ka shong ha ka mon jong u paidbah bad ka mon jong U Blei. Phi ki riew arsap baroh khoit nai pynbieit kai re, phi pynbieit phi kma long jingim la jong. Kam don jingmut re. Lada ym pynbang em, nga ong ngam lah kren re. Da phi la pynbang em, te mih ka nia ba deng doh tdong. Na kata ka daw em, phi dei ban sngewthuh bha. Namar ba kane ka sorkar MDA hi ki khappud baroh khoit. Namar ba kam lah ban siew ïa ka projek jong ka sorkar Assam, na kata ka daw ka tieng thot thot ïa ka sorkar Assam. Ba la synshar da u Himanta Biswa, ba la synshar da ka sorkar BJP, na kata ka daw bhai bhai dost dost, NPP bad BJP dei bhai bhai dost dost. Dei shi hynmen shi pra. Na kata ka daw nai pynbieit ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep ha kane ka jylla jong ngi. Na kane ka daw ba nga shu ong mynta, u la sngewthuh ba u la dep bam, u sdang ban pynkhih thma. U pynkthah khlieh khnang ïa ki Khasi, u pynkhluit khnang ïa ki Khasi, u pynjynjar khnang ïa ki Khasi, khnang ban dup kih thma kum hapoh jylla Manipur. Tang ba dei utei hi u ba don kti ruh ban pynjlei u drugs ha kane ka jylla Meghalaya. Ba sa jot ki khynnah Khasi, ki khynnah Garo ym don re ba ngop drugs. Dei tang ki khynnah Khasi ba ngop drugs. Dei u Conrad Sangma hi ba pynjlei u drugs. Na kata ka daw ngan ong ïa phi, keiñ noh nai pynbieit kai re ngi. Ngi ngim bieit shuh re. Ngim bieit shuh re. Na kata ka daw nai pynbieit ïa ngi barit baria. Mynta ka mut phi pynjot ïa ki imlang sahlang jong ngi. Phi sdang sa ban ktah ïa ka khyndew ka shyiap ban pynkhih thma. Phi leit pynbieit ïa ki paidbah jong ka jylla jong ngi ba sap border border. Kan mut phi ong ba ngi la ai kren ki jingïasuk bad sorkar Assam. Balei ngi donkam ban ïasuk lada ngi la ïoh ïa u pud u sam la jong? Haduh mynta ka mut ngi ngi ïoh tang ka assembly bad ka district council. Hynrei ngim pat ïoh ïa ka map ba pura jong ka jylla Meghalaya ruh. U pud u sam ba pura jong ka jylla Meghalaya. Namar ba ka state government jong ka jylla Meghalaya kam shym la siew ïa ka projek jong ka sorkar Assam. Na kata ka daw me ba don sorkar MDA me pynbieit ïa kaei me? Ym don jingmut re. Uto u tymmen mynne uba kren shaphang jong nga ba nga tim sih tim sang namar balei u dei ban sngewthuh u tymmen khlem jabieng. Namar kawei ka long beit ba nga ngam dei party VPP. Nga dei tang u supporter, u nongkyrshan. Ngam pat rung party VPP. Tymmen bieit. Tymmen lorni. Na kata ka daw sa ka arsap. Lada me me ong ba nga nga la dei party VPP, khlieh wat RTI me na ka party VPP. Ba nga la rung VPP ne em. Nga nga dei tang u nongkyrshan ïa ka party VPP namar nga kwah ïa ka jingkylla ba ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi ngi kwah ïa ka jingkylla namar ki riew arsap baroh khoit hi kiba don kti ban bamsap kane ka jylla Meghalaya jong ngi ki rieh tngen ha ka shatri jong ka sorkar MDA. Na kata ka daw nai thok nai shukor shuh me. Nai thok nai shukor re tymmen, tymmen arsap. Kam men da pynbieit, khadar pynbieit ruh. Ba deng doh tdong la long Jisu leh. Ha ka por jong u Jisu em me ïalap Jisu mynta. Me dei ma me ka tymmen arsap leh. Me thok me shukor. Tang ban biang ka pla la jong bad ban ruben ka pla la jong bad ban bieit ban biang ki khun ka tnga la jong. Ki paidbah jong ka jylla kiba duk, ki nongrep, ki nongbylla, ki nongkyndong baroh khoit ngi sah ka jingjynjar. Nai pynbieit. Tang kane hi nga shu ong ïa phi. Phi sdang hi da nga reply phi sa sngewrem. Tymmen arsap. Mo. Tymmen arsap. Nai sngew hok, nai sngew holy. Dei kata ka riti dustur jong me bad kata ka balang jong me hi ba teh mraw ïa ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep haduh mynta ba kim shai ka jingmut jingpyrkhat. Na kata ka daw ngi mynta ngi la sngewthuh. Ngi ki paidbah ba duk, nongbylla, ki nongrep, nongkyndong ngi sngewthuh ïa kata. Ba ngi shah ha ka jingjynjar, ngi shah synshar donbor. Na kata ka daw nai pynbieit. Kam donkam ba men ïa pynbieit nangne shakhmat. Ngi ngi sngewthuh ka hok jong nga, ka vote jong nga, nga sngewthuh ma nga. Nga kyrshan ïa ka party VPP haduh mynta ruh namar ba nga kwah ka jingkylla. Nga kwah ïa sorkar thymmai. Dei ban pynkhlem lut baroh khoit ïa kine kiba don ha kane sorkar MDA namar balei lada khlem kane sorkar MDA ngin sa ïoh ïa kata ka jingtreikam kaba shai bad kaba khuid. Na kata ka daw nai thut daw ei ei ruh. Ngi paidbah ngim bieit shuh re. Ngim shah jem daw jem rngiew re. Ngin sa thaw ka record ngan ong ïa phi ha u snem 2028 ngin sa thaw record ha ka pyrthei baroh kawei ba ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ki kyntait ïa ki briew kiba thong da ka pisa bad ngi jied ïa ka party VPP ka bym don pisa. Na kata ka daw ka shong ka mon jong ngi paidbah, me ïa sngewrem lei ïa lada ngi noh synñiang 10, 20 ruh. Ka dei ka mon ba laitluid jong ngi namar balei ngi noh da ka jingïeit. Ym dei ba kum ma me sia ba lute na lyndet. Me lute na lyndet namar me pynkiew ka marbam mardih, me pynkiew ki mar ki mata, me pynkiew lut na dong sha dong, hynrei tang ka bai nongsngi bad bai nongbylla, hynrei me ñion ka dor namar ban ïoh kabu ma me ki high level ban heh ka pla tyngka jong me ki high level. Na kata ka daw nai pynbieit re. Ngi ngim bieit shuh re. Ha? Me uba ïa bieit ka tyngka pliah ha ka kot. Ka kot ka sa ai jingim ïa me. Ka kot me ba jaituh bylla em, ka kot ka sa pynbiang ïa me. Ka kot ka sa ai jingim ïa me. Ka kot kan sa pynkiew bneng ïa me. Hynrei khlem trei khlem ktah nga ngan ong ïa me U Blei um lah ban kyrkhu. Tang briew ba trei ba ktah hi U Blei u kyrkhu. Lyngba ka jingtrei shitom jong ngi U Blei u kyrkhu. Ym dei ka pisa ïoh ei ba la thong da ki heh politician bad ki high level ban thied tad dor ïa ki khlieh jong ngi kum ki khlieh kada. Ngi ngim dei ki kada, ngi ngim dei ki mrad ba me men thied ïa ngi ïa ka mynsiem briew jong ngi kumba thied ïa ka mrad ka mreng. Ngi ngim dei ki mrad. Me sam ïa bieit lada me thied makna em, peit u paidbah un ai da ka jong ka rai. Tang kata hi, khublei shibun.